Ha kane ka Mass Bakhuid to ngin duwai kyrpang na ka bynta i Hazel Kurbah, katba ïarakhe ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To ngin duwai ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa i. To ngin duwai ruh na ka bynta ka jingjathait ka mynsiem jong i James Wahlang. To ngin duwai ba U Blei un ai ïa i ka jingjathait ka bymjukut. Shim jingrwai sdang Mass Bakhuid nombar 338. 338. Wan baroh kynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang, khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ngan ïai rwai, ïai kynnoh ïa U Trai. Trai kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa mariang u mutdur, sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh kynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha, ka jingïeit khlem jingsdang, khlem jingkut jong U Trai u bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ha kane ka mynstep shisien ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid. Bad mynta katba ngin wan ha khmat U Jisu da ka jingngeit kaba khraw, to ngin ai ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki paralok ki parmar jong ngi baroh. To ngin duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kito kiba la pan jingduwai na ngi iwei pa iwei, kam kyrpang kito kiba la hapoh hospital mynta. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ai ïa ki baroh ki jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. To ngin kynmaw ïa baroh ki mynsiem kiba la khlad noh na ka ïing ka sem jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban map ïa baroh ki pop jong ngi bad ban ai ïa ki ka jingjathait ka bymjukut. To ngin duwai na ka bynta kito kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynta ka sngi. To ngin duwai na ka bynta kito kiba leit jingleit. To ngin duwai na ka bynta kito kiba thoh exam jong ki mynta ka sngi. To ngin duwai na ka bynta kito kiba leit na ka bynta ki kam ki jam jong ki, na ka bynta ki interview jong ki baroh. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ka retreat kaban sa sdang mynta ka sngi. To ngin duwai na ka bynta kito kiba la ai kyrteng, kito kiba la register kyrteng ban shim bynta ka retreat, ai ba kin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ki. To ngin duwai na ka bynta ïa lade. To ngin duwai na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut ha kane ka por aïom Lent. Bad katba ngi dang aiti ïa baroh kine ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu, to ngin aiti ruh ïa baroh ki pop jong ngi. To ngin khuslai bad to ngin sngewsih naduh ka mynsiem na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu mynta ban map ïa baroh ki pop jong ngi, ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi da ka snam jong u. Khnang ba ngi lah ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Kane ngi la dep aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Jisu, mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei u donbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ai ba ki riewngeit jong me ko Trai, ngi kyrpad, kin long kiba la pynkhreh bha na ka bynta ka jingrakhe Paskha, khnang ba ka jingpynshitom ïa la ka met ïa kaba la sdang da kaba shongkhun, kan sei u soh ha ki mynsiem baroh. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa. U Trai U Blei u ong kumne: Lada u riewsniew u phai noh na baroh ki pop jong u kiba u la leh, bad u rakhe ïa baroh ki aiñ jong nga, bad u leh ïa kaba dei bad ïa kaba bha, un im da shisha. Un ym ïap. Wat ïa kawei na ki pop kaba u la leh yn ym kynmaw shuh pyrshah ïa u. Namar ka kam bahok kaba u la leh un sa im. Hato ngan kham sngewbha ha ka jingïap u riewsniew? U ong U Trai U Blei, ban ïa kaba u kylla kaba mut bad u im. Hynrei haba u riewhok u phai noh na ka hok jong u, bad u leh ïa kaba sniew, bad u leh ïa kijuh ki kam poh jait kiba u riewsniew u leh, hato un im? Wat ïa kawei na ki kam babha ba u la leh yn ym kynmaw, namar ka jingshukor jong u bad ka pop kaba u la leh un sa ïap. Hynrei phi ong, ka jingleh jong U Trai kam long kaba dei. To shahshkor mynta, ko ïing Israel. Hato ka jingleh jong nga kam long kaba dei? Hato ym dei ki jingleh jong phi ki long ki bym dei? Haba u riewhok u phai noh na ka hok jong u, bad u leh ïa kaba sniew, un sa ïap na ka bynta kata. Na ka bynta ka kam basniew ba u la leh, un sa ïap. Haba u riewsniew u phai noh na kaba sniew, haba u leh bad u leh ïa kaba dei bad ïa kaba bha, un sa pynim ïa la ka jingim. Namar ba u la sngewthuh bad u phai noh na baroh ki pop kiba u la leh, da shisha un im, un ym ïap. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na Salm 130, nombar 854. 854. Ha khmih, nga shaniah ha me ko Blei, nga kyrmen tang ha ka ktien jong me. Napoh jingjylliew nga pyrta, Blei sngap isynei ïa nga. Ki shkor jong me Trai ai kin sngew ka sur jingkyrpad jong nga. Ha khmih nga shaniah ha me ko Blei, nga kyrmen tang ha ka ktien jong me. Lada me dang kheiñ ïa ki pop, Kynrad mano kein ban biang. Hynrei ha me Trai don jingmap, khnang ba ngan wan phai sha me. Lada ko Trai me pan jingkheiñ, Trai lano ban biang. Ha me nga kyrmen ko Kynrad, nga ngeit ha ka ktien jong me. Mynsiem ka ïai thrang ïa U Trai, kumno nga phira ka stem. Ha khmih nga shaniah ha me ko Blei, nga kyrmen tang ha ka ktien jong me. Kumno nga phira ïa jingshai, Israel u ïai thrang ïa U Trai. Bun wan ban ïarap ban pyllait, bun wan ban pynim lypa. Lada ko Trai me pan jingkheiñ, Trai mano ban biang. Naba U Trai don jingmap, jingsbun jingsngewlem jingïeit. Ba un ïarap Israel ban lait na ki pop baroh. Ha khmih nga shaniah ha me ko Blei, nga kyrmen tang ha ka ktien jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. To ïehnoh noh ïa ki jingsniew jong phi, bad to pynthymmai ïa la ki jingmut bad ki dohnud. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la ong ha la ki synran, lymda ka hok jong phi ka palat ban ïa ka jong ki stad aiñ bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima ka bneng. Phi la ïohsngew ba la ong ha ki riew hyndai, phin ym pynïap, bad jia ruh ba pynïap un ngat ha ka jingbishar. Nga pat nga ong ha phi, ba kat uba bitar ïa la u para un ngat ha ka jingbishar. Kat uba kren thohmet ïa la u para un shah tian bishar ha ka dorbar. Bad kat uba khot me u biej u don ha ka jingsyier ban hap ha ka dujok ding. Kumta lada phi wan tyrwa janai ha ka duwan, bad hangta phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi, to ïehnoh ïa la ka janai hangta ha khmat ka duwan, bad to leit ban ïasuk shuwa bad la u para. Nangta sa wan biang ban tyrwa ïa la ka janai. To ïasuk noh kloi bad u nongmudui jong phi, katba phi dang leit ryngkat bad u sha ïing bishar. Ïa u nongmudui u aiti ïa phi ha u nongbishar, bad u nongbishar pat ha u nongap byndi, bad yn set byndi ïa phi. Shisha nga ong ha phi, phin ym mih nangta tad haduh ba phin da siew dep ïa ka damle ba khadduh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Lyngba ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi na ka kitab Esekiel nongïathuhlypa. Sa shisien U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingdonkam jong ka jingkylla kaba mut. Bad U Blei u khot u ber ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi ïehnoh ïa baroh ki pop. Bad lada ngi wan phai sha U Blei da ka dohnud kaba khuid, U Blei u kloi ban pdiang ïa ngi. Ïa kata ka daw ngi la ïohsngew U Blei u ong, lada u riewsniew u phai noh na baroh ki pop jong u kiba u la leh, bad u rakhe ïa baroh ki aiñ jong nga, bad u leh ïa kaba dei bad ïa kaba bha, un im da shisha, un ym ïap. Wat ïa kawei na ki pop kaba u la leh, yn ym kynmaw shuh pyrshah ïa u. Ka mut U Blei u dang ong ïa ngi, U Blei u dang kular ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi ïehnoh ïa baroh ki pop, U Blei u ong ngan ym kynmaw shuh ïa ki pop. Ngan ym kynmaw ïa baroh ki pop ba phi la leh pyrshah ïa nga. Lada phi ïehnoh ïa baroh ki pop, bad lada phi sdang ban wan phai, ngan sa klet na dong sha dong, U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Katba ngi don mynta ha kane ka por aïom Lent, U Blei u dang ong ïa ngi sa shisien ban kyntait ïa baroh ki pop, ban ïehnoh ïa baroh ki pop. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha ka jingim jong ngi, ngi ïohi bun ki briew kito kiba la duh jingkyrmen. Lehse shisien ki la im ha ka pop, ki la leh pop pyrshah ïa U Blei, ki la leh bun jait ki pop, bad ki la pynsngewsih ïa U Blei, ki la pynsngewsih ïa U Jisu. Te hadien ki la bakla, ki briew ki sdang ban duh jingkyrmen, bad ki ong, nga long ka nongpop, nga long ka nongpop. Nga la leh shibun ki pop ha ka jingim jong nga. U Blei un ym map ïa nga. U Blei un sa pynshitom ïa nga. U Blei un ym kyrkhu ïa nga. Bun ki briew ki ong, bun sien ha ka jingim jong ki. Bad lada ki wan ban duwai ruh ki ong, ngam nud ban leit pla pop namar U Blei un ym map ïa nga. U Blei un sa pynshitom ïa nga namar nga la leh bun jait ki pop, bun ki briew ki ong. Balei? Namar ki la duh jingkyrmen. Ki la duh jingkyrmen. Ki la duh jingngeit ha U Blei. Hynrei U Blei u ong ïa ngi iwei pa iwei, ngan ym kynmaw ïa ki pop jong phi. Lada phi wan phai shisien, ynda phi la dep pla pop naduh ka mynsiem, da ka dohnud kaba sngewsih, lada phi wan phai sha nga, bad lada phi aiti ïa baroh ki pop, U Blei u kular ïa ngi iwei pa iwei, ngan ym kynmaw ïa baroh ki pop, ngam kwah ban kynmaw. U Blei u dang ong ïa ngi baroh mynta ka sngi, ko hynmen ko para, ngam kwah ban kynmaw ïa baroh ki pop jong phi, nga kloi ban pdiang ïa phi. Te U Blei u dang ai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh ngi ruh ngi dei ban ai mynsiem ïa kiwei. Lada ngi ïakynduh ïa ki briew, lada ki briew ki ong ïa phi, ngan ym leit pla pop, nga la duh jingkyrmen, U Blei un sa pynshitom, nga long nongpop bakhraw, nga long ka nongpop bakhraw, ngan ym pdiang jingkyrkhu ei ei. Ngi dei ban hikai, ngi dei ban ong ïa ki, em, U Blei u map ïa phi, U Blei un map ïa phi. Lada phi aiti ïa baroh ki pop, lada phi wan phai sha U Blei lyngba ka sakramen jingpla pop, U Blei u kloi ban map ïa phi, U Blei u kloi ban pdiang ïa phi. Te kin wan phai. Bad kumjuh ruh ha ka gospel mynta ka sngi. Gospel mynta ka sngi la ïohsngew U Jisu u la ong sa shisien, u dang ong ïa ngi, lymda ka hok jong phi ka palat ban ïa ka jong ki stad aiñ bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima bneng. U Jisu u dang ong ïa ngi sa shisien. Ka mut ngim dei ban pyrthubud ïa ka jingim bad ka jinglong jong ki Pharisi bad ki stad aiñ ha ka jingim jong ngi. Haba ngi puson shaphang ka jingim jong ngi, ngi ïohi bun sien ngi ruh ngi pyrthubud ïa ka jingim bad ka jinglong jong ki Pharisi ha ka jingim jong ngi. Bad ngi la ïohsngew U Jisu u ong, phi la ïohsngew ba la ong ha ka riewhyndai, phin ym pynïap, jar uba pynïap un ngat ha ka jingbishar. Ngi baroh ngi tip kato ka long ka hukum jong U Blei, phin ym pynïap, phim dei ban pynïap. Kato ka long ka pop kaba khraw, ngi tip ba lada ngi pynïap, ngin sa ngat ha ka jingbishar. Hynrei U Jisu u ong kumno, nga pat nga ong ha phi, ba kat uba bitar ïa la u para un ngat ha ka jingbishar. Ym dei tang lada phi pynïap ïa kiwei phin sa ngat ha ka jingbishar, lada phi bitar ïa kiwei ruh phin sa ngat ha ka jingbishar. Bad kat uba kren thomet ïa la u para un shah tian bishar ha ka dorbar. Bad kat uba khot me u bieit u don ha ka jingsyier ban hap ha ka dujok ding. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Kaba mut, ym dei tang lada ngi pynïap ïa kiwei, U Blei un sa bishar ïa ngi. Lada ngi dom, lada ngi bitar, lada ngi khot ïa kiwei me u bieit. Baroh, kato baroh ka long ka pop kaba khraw, U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Ko mon ko para baieit ha u Jisu Khrist, ha kane ka por aïom Lent ngi leit ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, ngi duwai ki jingduwai jingisynei jingblei, ngi duwai ki jingduwai lyngdei lyngphna, ngi shah jingit, mo, ngi shah jingit, ngi leh kam isynei, ngi duwai barabor, ngi kynmaw ïa U Blei, ngi leh ïa kine baroh, na dang sha dong ngi leh. Hynrei haba ngi dang leh ïa kine baroh, lada ngi don shibun ka jingdom bad ka jingbitar hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, hato U Blei un sngap ïa ka jingduwai jong ngi? Hato U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei? Hato U Blei un kthai ïa ngi? Hato U Blei un pynkhoit ïa ngi na baroh ki jingpang jingshitom jong ngi? Em, U Blei un ym sngap ïa ka jingduwai jong ngi. U Blei un ym kyrkhu kyrdoh ïa ngi lada ka dohnud jong ngi ka la dap da ka jingdom jingbitar pyrshah ïa ki hynmen ki para jong ngi. Namar balei? U Blei u peit ïa ka dohnud jong ngi. U Blei u peit ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Haba ngi wan ha khmat U Jisu ban duwai, haba ngi wan ha khmat U Blei ban duwai, ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, U Blei u peit shano? U Blei u peit ïa ka dohnud jong ngi. Hato ka dohnud jong ngi ka long kaba khuid ne em? Bad haba ka dohnud jong ngi ka la dap da ka jingdom jingbitar, jingpynkhuid baroh, U Blei un ym sngap, U Blei un ym kyrkhu ïa ngi. Dei na kata ka daw U Jisu u pynkynmaw ïa ngi, U Jisu u la ong ïa ngi, lymda ka hok jong phi ka palat ban ïa ka jong ki stad aiñ bad ki Pharisi, phin ym ïoh rung satia ha ka hima bneng, U Jisu u dang ong ïa ngi. Ki Pharisi bad ki stad aiñ ki wan, ki duwai hapoh synagog, harud lynti, ki hikai, ki duwai baroh, hynrei hapoh ka dohnud jong ki, ki la dap da ka jingdom bad ka jingbitar baroh. Dei na kata ka daw mynta sa shisien U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ban ïehnoh, ban ïehnoh. Bun sien ngi ïohi ki briew ki wan ban duwai, ki leit Mass, lehse don bun ngut hapdeng jong ngi, ngi leit Mass man la ka sngi, man ka sngi ngi leit, bad ngi leit, katba sien ngi leit retreat, bad ngi rah kti shajrong sha U Jisu, bad ngi ïaroh ïa U Jisu, bad ngi duwai ruh man la ka khyllipmat, man ka por, hynrei la slem ngim pat ïakren bad ki para marjan. Don bun ki briew dom, pat ïakren bad ki para marjan, pat ïakren bad ki hynmen ki para. Don kato ka jingdom jingbitar. Lehse don bun ki daw, bun ki daw. Hynrei ngi wan, ngi rah kti shajrong sha U Jisu bad ngi duwai, ngi rwai. Hato U Blei un sngap ïa kato ka jingduwai jong ngi baroh? Hato U Blei un pdiang ïa kato ka jingduwai jong ngi baroh? Em, U Blei un ym pdiang, U Blei un ym sngap. U Blei un sa peit ïa ngi, U Blei un sa khot ïa ngi, phi ki arsap. Kumba U Jisu u la khot ïa ki Pharisi bad ki stad aiñ, U Blei un sa khot ïa ngi ruh, phi baroh phi long ki arsap. Tang da ka shyntur phi duwai, tang da ka shyntur phi duwai bad phi ïaroh, hynrei ka dohnud pat ka jngai na nga, U Blei un sa ong ïa ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh u ong, kumta lada phi ban tyrwa janai ha ka duwan, bad hangta phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi, to ïehnoh ïa la ka janai hangta ha khmat ka duwan, bad to leit ban ïasuk shuwa bad la u para. Nangta sa wan biang ban tyrwa ïa la ka janai. Haba ngi wan ban tyrwa ïa ka janai ha khmat ka duwan jong U Trai, ka mut haba ngi wan ban tyrwa ïa ka jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu ha khmat ka duwan, bad hangta phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi. U Blei u ong kumno, U Jisu u ong kumno, ïehnoh ïa ka janai hangto bad leit ïasuk shuwa. Hadien pat wan phai bad aiti ïa ka jingthmu jong phi, ka janai jong phi baroh. Lym kumta ngin ym pdiang jingkyrkhu jong U Trai, ngin ym pdiang jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Bun sien ngi kheiñ sting ïa kine baroh. Ngi dom, ngi bitar, ngi bishni, ngi leh bun jait ki pop. Bad ngi klet, bad ngi pyrkhat, kata baroh ka long ka pop barit, ym lei lei. Bad ngi wan, bad ngi buh ïa ka jingthmu jong ngi, ngi duwai, ngi ïaroh. Hynrei U Blei un ym sngap, U Blei un ym kyrkhu. Ym dei namar U Blei u isih ïa ngi, ym dei namar U Blei u kwah ban pynrem ïa ngi, ym dei namar U Blei um kwah ban kyrkhu ïa ngi. Balei? U Blei um lah ban kyrkhu ïa ngi namar lada ngi ïeng ha khmat U Jisu da ka dohnud ka bym khuid, da ka jingmut jingpyrkhat ka bym khuid, da shibun ki pop, haba ngi ïeng ha khmat U Jisu, U Blei um lah ban leh ei ei ha ka jingim jong ngi, U Blei um lah ban kthai ïa ngi, U Blei um lah ban kyrkhu ïa ngi, U Blei um lah ban pynkhoit ïa ngi lada ngim ïasuk bad kiwei. Ko mon ko para baieit ha U Jisu Khrist, lyngba ka jingpule bainong jong mynta ka sngi, lyngba ka gospel mynta ka sngi, U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi sa shisien ka jingkordor jong ka jingkylla ka mut. Bad U Blei u la kular ïa ngi lyngba ka jingpule bainong, lada phi ïehnoh ïa baroh ki pop, lada phi kyntait ïa baroh ki pop, ngan ym kynmaw ïa ki pop jong phi. Ngam kwah ban kynmaw, ngan sa kyrkhu ïa phi. Ngan sa kyrkhu ïa phi, U Blei u dang kular ïa ngi. Bad lyngba ka jingpule, lyngba ka gospel mynta ka sngi, sa shisien U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei ban ïehnoh ïa baroh ki pop. Haba ngi wan ban tyrwa ïa ka jingtyrwa ha khmat U Jisu, haba ngi wan ban aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu, bad lada ngi tip, lada ngi kynmaw ba ngi don pop hapoh ka dohnud jong ngi, ngi dei ban ïehnoh ïa ka jingai ha khmat ka duwan, bad ngi dei ban leit ban pan map na kiwei, ngi dei ban aiti shuwa ïa baroh ki pop. Khnang ba ngi lah ban pdiang ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei. To ngin puson shaphang ka jingim jong ngi. To ngin kylli ïa lade. To ngin kylli ïa lade. Hato nga kloi ban pan map na kiwei? Hato nga kloi ban aiti ïa ki pop baroh ha khmat U Jisu? Hato ka dohnud jong nga ka dap da ka jingdom jingbitar? Da kato ka jingdom bad da kato ka jingbitar, hato nga wan ha khmat U Jisu ban duwai? Lada nga duwai, U Blei un ym sngap ïa ka jingduwai. U Blei um lah ban kyrkhu ïa ngi. Ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban kynmaw, bad ngi dei ban aiti baroh ki pop khnang ba ngi baroh ngin ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïeit ïa baroh ki briew. Bad ngi baroh ngin map ïa baroh ki briew, khnang ba U Blei ruh un map ïa ki leit ki leit jong ngi. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, la shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u kpu kawai. Ngi long u khew U Khrist, dei ban tylliat da ko jingtynjuh, ban long u kpu babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u kpu kawai. Sa wan ngi long U Khrist, hap khem hap kñioh da ka jingshitom, ban long ka waiñ babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, la jingai u kpu kawai. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ha ka jingsbun jong me ïa ka jingkñia da kiba me la rai, ba yn pynkut noh ïa ka jingbitar jong me, bad yn pynïoh biang ha ngi ïa ka jingkhot jingkhiah da ka jingsbun ïeit ba don bor jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ki kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar man la u snem me sngewsynei ban ailad ïa ki riewngeit jong me ban ap khmih lynti da ka jingkmen ïa ki sakramen Paska, da ki dohnud ba la pynkhuid khnang ba ha kaba pyndep da ka mon sngewbha ïa ki kam riewblei bad ki kam leh isynei, bad da kaba leh niam ïa ki sakramen da kiba la pynkhap biang ïa ki, yn ai ïalam ïa ki sha ka jingpura jong ka jingaiei kum ki khun jong me hi. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ki jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki phap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko mut ka para sar sina kane khyllipmat. Ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin ai ïa baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu. Kaba U Jisu un pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u. To ngin duwai, ai ba U Jisu un pynkylla ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lait ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u pud, bad ngi die na kane ka kurim, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh ngi kyrpad ïa me, bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me Blei u Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suki to ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long sha ba hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. 203. Ïeit ïa me, ngi mane ïa me Trai. Ko Blei jong nga, Nongpynim jong nga. jong Sabbath ngi. Jisu, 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 ngi sngew ïa me. Ngi sngew ïa me, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, ngi shimti pura ïa ngi. Shimti pura ïa ngi, Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, shimti pura ïa ngi, Jisu. Jisu, Jisu, shimti pura ïa ngi. Jisu, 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 shimti pura ïa ngi. Shimti pura ïa ngi, Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïoh bam ïa sip ba kyntang ïa ka sakramen jong me kan pynthymmai ïa ngi ko Trai, bad ynda la pynkhuid ïa ngi na ka jinglong barim, kan ïalam ïa ngi sha ka jinglong kawei bad ka jingmaïa jong ka jingpynim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ngi ïa kylli jingman pdiang ka jingkyrkhu jong U Trai. To peit bun ïa ki paid jong me ko Trai, ba kata ka jingrakhe ïa kaba la pynbna ha kaba phaw kan treikam kam jylliew hapoh jong ki. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Bad U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nombar 62. 62. Ïa ngin ïa ïaid lynti ka snam, marbud na kper ka jingpisa, haduh jingjaw, haduh U Trai, u teh u lum jingphla. Kam la bakla lada peit bniah ïa ki dak saw ba kdew lynti, ki dak jingïap, ki dak jingim, ka snam u nongpynim. Kynja sngewsih u poi sha kper, khuslai kordit eh kum ban ïap, u dem pynlong ha ka khyndew, synran ym don ba. Da jingsngewsih ka sep ba mih, long snam ba tuid ha ka ram ew, saw haiñ u phlang bad sa ki maw, lyngngoh ïa u lap saw. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.